kular kiba sngewthiang bad ba sngewtynnat tam ha ki shkor ban ïohsngew. Kita ki long, wat sheptieng me, namar nga long ryngkat bad me. Wat sngewma, namar nga long U Blei jong me. Ngan pynjait bor ïa me, hooid ngan ïarap ïa me, hooid ngan kyrshan ïa me da ki kti kamon ka hok jong nga. Ha ka pyrthei kiba ïeit kiba thoiñ, ki riewstad ki riewshemphang, ne kita kiba khlaiñ bor tam ha ka pyrthei, ki lah ban kren ne ki lah ban kular ban ïada ban ïarap ïa ngi. Hynrei bunsien kita ki jingkular jong ki kim lah ban pynurlong bad pynai jingmut ïa ngi. Hynrei dei tang U Blei uba im, U Blei uba shisha, uba long U Trai jong ka bneng bad ka khyndew, uba long ruh U Trai jong ki met bad ki mynsiem, uba tip bad uba ïohi lut ïa ki khlai ka dohnud ba shapoh jong ngi, uba lah ban pyndep bad ban pynurlong ïa kiei kiba u la kular. Namar ki kular jong u ki long kiba hooid bad amen. Namar kata, to ngin wan hajan ïa u da kaba aiti bad shaniah lut ha u, ba ngin ïohmad ïa ki jingkylla bad ki jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi. Haba ngi don ka jingngeit bad ka jingshaniah skhem, kita ki jingsheptieng, kita ki jingma kim lah ban pynsheptieng lane ban pynma ïa ngi, namar u la kular ba un long ryngkat lem bad ngi, un ïada bad un pynshait bor wat hapdeng kita ki jingtlot ki jingswai ba bun jait ha ka jingim ka jong ngi. U Blei uba ngi shakri u don ka bor ban ïada bad ban pynlait ïa ngi na ki riewsniew ki riewkynsha. Lada U Blei u don na ka liang jong ngi, uei uba lah ban leh pyrshah ïa ngi? Kumta, la ha kano kano ka jaka kaba ngi don, haba ngi ngeit une u juh hi U Blei uban pynlait bad uban ïada ban ri ban sumar ha shynter ka jingim ka jong ngi. Khublei shibun, U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.